Kublai perlok sejisin pat ya pi baro ha kene kapor jong kene kasngi ka bamenta dia ngakwa ban batai biang ya pi nga revise biang ya pi sejisin pat ya uni dawai namar ki babon ki chu phone yang na kapor kapor ban batai biang ya uni udawai namar kim sngo thu yo le si namar menshwang la de patai ya uni tangba ngan sapatai shai biang ya pi menta ngap ha hadu ban dakut sngo ba kenang ba pinyo ya ka jing shai ka bapura te ho chisha hashwa bangan sapata yo ni udawai nga kerpat ya phi sombhaban banda sngap ha du badakut bat sa sngap haru ya ka jaka ai dawai ka jonga ka jaka sumar brew ka jonga kidon artli ki jaka nga sumar brew ya barok khot ki jingpang nga sumar mo te nadu kini ki pang tersang ki badon mau hok sang hok lai nadu kini ki stroke nadu kini ki ya kini ki stroke nga ai bat ki dawai ban sop mo ban sop ban spine ya ka jingpang stroke bat rengkat bat ki dawai da ka dawai jong ka traditional medicine la ne kini ki herbal mo bat kini ki dawai khasi paka nga sumar te ka jaka sumar jonga kadai hangne hanong stone west khasil district hakisan sngi ngashong bat hangte ha umlingka laimer kadai kasngi sngi wednesday la ne kasngi balang kumbangi joong kasngi balai te ngadon hangte nadu kapor nyau siteng men step hadu arbaje ngakhang te kata kadai ka jing pen itu kajonga nakamta jongpi bat safon sa kontak yanga nombar bangan sabu haka description te yano ngin batai no ya uni u dawai u bakong san tam na penta jongi ki paiba pet ya uni ngi ong ngi jukhot u plang krai mo balongkum ukrai pet bang ne uni ulongkum ukrai mensuang la de batai uni tangba ki babun pan kidang kwa hi ban batai ya uni te ngala revise asin mentama pet hang ne uni uplang udon ya kajing trekam na kabenta ki khlai mo na kabenta ki kidney kumba ong kaktin nongwe kidney mo ngi ong upang khlai mo te ya kitu kiba ka umpenji jong phi ka juset mo teng kaset mo teng kaset lane phidon ka jingsu jingthar hau khlai jong phi kaset kasu jungdong lane phipang ha kasengkai jong phi te yole si phidon ya kita ki jingpang kadai nakamta ba yole si don mau mo kitu kibadon mau ti yaune uplang pet hangne pet uni bun ba try na hasno jong piro te safon sekontak ya mo sekali ro ti yaune pet hangne longkum ukrai thik ti yaune kum to hadin ba phila dap ti marsitang yaune bat yau tu thiet jong ne saj bha hadu banda khuj bha ti hadin bala dep saj kum tu sasyat kan syat kumba shik chi mok ayo ne da pi a shibun ro ka bahi da pi a shibun lai ka kham khlang su te ayo ne shibun ai ka kumba ar mok ai te sabu saset ha gibilor ne mo set ha gibilor bat hadin bala set gibilor tu sadi kan man kasngi di ar ni laisin si singi rom lelai di kumba si pawa pila ai rom lelai te shet bit yom ne ma te uni da don mau ha ukhlai kloi bha ban kon la da phi pang sengkai ru mo u garap bha nu rawai bat nang ta da phi su jungdong ru u garap bha nu kan bat kan nang ta la da phi don kini ki jingpang ha khamtam ka kastrik ro ya rap ha nu dawai bat ha uksang ro ya rap ha nu dawai ti tangkum tahi perlok sa kontak sa phone nga nombar bangan sabu lada fikwa ban wan sim dawai nangaro ti tangkum tahi kublai sibun ngin se kendu pat ha ko we pat
ka video kublai shibon